ka Vinesh Phugat ka badai ka Nongialehkai Wresting balami khamat na kabanta ka India ha ka Olympics arhajar arpusau ka balalong ha France kala ha ban Leit Phai ying no hadian bakala Shah disqualify ban Nongialehkai ha ka final round ha ka ni ka sin bamenta jong ka Olympics ka Vinesh kala Nongialehkai ha ka kategori jong ki basan phau kilogram bat ka ni ka kategori kala long ka bakham duna na marba ha kiwei ki game kala Nongialehkai ha ka kategori jong ki basan phulai kilo ka Vinesh kala Nongialehkai da ka bating hakani ka Olympics bamenta bat kala la ru ban poi hadu ka final round henry haswa bakan yakun ha ka final round ka team jong ka Olympics kala penlong biang ya ka jingthau kilo ya kinong shim benta bat lalap ba ka Vinesh kala tam da 6 gram ha ka jingkhya jong ka dei na kani ka daw ba ki team jong ka Olympics kila disqualify ya ka bat kim Shah asho ya ka Vinesh bakan Nongialehkai ha ka final kani ka jingja kala penlong ya kinong India ban ngausi jor namar ba kila khmi lenti bakan wan Phai shala kari harengkat bat katak maksiar henry menta kala haban wan Phai thalino shala ka jong kari ki team jong ka Vinesh kila karpat ya ki bor penya jong ka Olympics bakin aipor khendiat ya ka Vinesh bakan penhyar ya ka jingkhya jong ka henry ki bor penya kim shimla pedang ya kani ka jing karpat jong ki Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi ulapan pau ya kajing ngaulam jong hakarinsan social media X nakabaong ba watla ka Vinesh kala Shah weng no na kajing Nongialehkai jong ka henry kadai kanong job na pedeng kinong job bat kadai ru kanong wanrah buram bat kanong ai mensiam ya kari India baro kawai ulaong ru bakari India kadon rengkat bat kam dai bandu mensim no henry kadai banyakon kam teng nang ne shakman ka Vinesh kala long ka baning kong tam na pedenggi pyrthei na po India ban poi sya ka final jong ka Nongialehkai wrestling ha ka Olympics watla kala poi sya ka final jong ka Nongialehkai henry kanom yo ya kanu ka takma namar ba kala Shah disqualify no ha ka kategori jong ki basan phau kilo pat ka ha ban Leit Phai no thali shala ka jong kari